Ka FKJGP Sora Circle harengkat ke jinsanan lang kinong ilam ka FKJGP sengkeme klalik bani kendo yosi am ka KJDC uba titas W kain ban kentu ya konsel bentuk lam halor ka kam khai pateng ha isamati ban majai habakram bikla thai khobor Carlos Kharmi General Secretary ke FKJP Sora Circle loong ba ka seng kala kentu ba kam shu ban ai ka resignation thamai sagi bam de gi jab rulom na ka jala ban khai pateng ha kiti gi jaka bat ka KJDC ka de ban pingor ba ba kam de ban dan ka benemi ka seng kala dawaru ba de ban pen kala kerteng no thien kasi ya kisnong ha ka te ka than Kena kalian kasang hoi lesi mla benong moi kata nomor kani de kam khai pateng ha ka ba mangi ka jet ben riu idon kam hi ban kamai kham tam kom kani ka por ka ba jenjar antawa ka adon kini ka khlam COVID-19 hoi lesi imdon kanu kanu ka jingsu persa ha bia de kata ka jing plino kata ka khai pateng re ka ikipat kamar ka bangiwan hang ni bani kendu isiam kalong ba ban banjur ya ka office jong chief executive jongga Kasil Autonomous District Council ba udai ban nom ai lachu ya ki trading license ki ba thamai bakin wan ban le nakani ko office jong kani ka district council kumjuru ban syek ya ki benemi namar kumbang yo snow bar kumbang itep he baki bun baki benemi hang the haki por ki belada bro bar kumjuru item bakani ka benemi kan skala ban wan 5 dian ban nah dian ba lese kini ki kelajat ni non tribal ke biar syuk punya sementara kai petang tinglawan ni kalau baik ban banjur ka council kalau baik ban pek bah ka biade kini ki benta kham tam ya kan ke benimi ba ka trading license berkunjuru imat iba kham konsan kumbang keren sakmat kalau ba kini ki kai ka belajar ka po isamati kalau ba kini ki nongwe ki non tribal kila tombor ni kila nuat wat ban sim kam simbrio itai benta kubang ni ngilap ni kadau kalau baik ba kita kisnong ki baham ti bordar bun kita kisnong hang ti ki ha ki de ki kerteng nongwe kum ka isamati na ne filong ka naya basti ne ka ulovre ne ka koila khat ne pakum ta terter tingi so bakani ka dikatau ba ka ba pelong so trai kita ki nong snong ha kita tan ban so trai tam na ka tu ka tien tingi wan hang ni ru kalong ban wara ya tu kamat ban pensngau hapo ka desu konsel ka office jung siam baun so ba ban penkelano mardori kini ki kerteng jong kini ki snong saki kerteng jong ka ketian kasih le jong unjuru siam mentan ula bo un sasyam kya ban ya tre rengkar bar la batai ro ba teladan gajinya kendu baki mengelam sang kemi na kaliang jong FKJP ki SU RDF HNF dang kini kindiak por belalai teladan ni gajinya perkhat ha ka biade kini ki mati tin rina kaliang jong ni banjur ba tada kadon kanu kajing don kam hakaba na kaliang jongi ka Sora Circle bat kali ka office bangal kadon kan kuno ka benta ka bangi ha banya terin karkat nak benta ban rat ding khong kini kicing e kham tam kini tak dan tribal bakin nom la shu banya semta khai ka tan para ki we kam hi ki bedai ha ka thi ka than ka chumi namar na kaliang jongi ka Sora Circle hi mar ni dai ka thi ka kham tam ka thi ka than bajai ka dai ka benta ka bahap hi ha bo ka hi ma Sora ni sokya ni sokya bani snow bagadai ke jingit kli hi jongi kum Sora Circle pensiun ya kata ka benta